Ki Khubor Ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi, nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ka jingyay piteng ki padba nong let nong wan ban bread pathar ye ki plastic bat ye ki wek ki jabo harut ka surok ba ka bahap hapo upur usam jong ka shinong maushut bat ka jingyay di kiat ki brio hapo kali harut ka ni ka surok ha ka por menmiet ka lamru sya ka jing bread pathar ye ki bilor kiat harut ka surok bat ka ni kala pelong ya ka seng samla shinong maushut bat ya ka shinong maushut ban kerpat iki nong let nong wan bakim dei shu ban bread pathar ye ki jabo bat ban yeng di kiat harut ka ni ka surok bat hakaju kapor kila mahamru ban pinshitom da kabating lada kilap iki brio kibale ya kani ka kam klem akor ki nong ilam jong ka seng samla bat ka shinong maushut ha ka khat kan daitrik urisau arajar psau haba ajingkran hadien bakila dep ban penkhoj batam iki jabo ki badan harut kani ka surong kilai thu ba nangni shakhman ka shinong haringkat ka seng samla kin pelong ya ka jing pengor balada kilap ya kinu ki bapan khen ya ka jing mana kin pengat ya ki ha ka jing penshitom da ka badan kuna ka ba 10,000 tingka Silenter jong ni surok kabang ya yang serum seneng ngiu ya ki plastik ya ki zaklia ki nyut kinyer kamtam ngiu ru ya ki bilor ki bedai ki bilor kiat bat ki wei ru di daga jingkit khia bat daga jingkit kli kum ki samla ngilami syakmat bantam mi kini bat bangin ra bangin penku ki kini ki nyut kinyer bat ki zaklia ki basa bat ki badon ha ka di surok di ngilas sedang ya kani ka jing tam nyut ke jongi na du put sam jong senong bat ngila pendap ban tam iki nyut baro bat ngila lum lalang iki ban nyut hang iki bat ngikut khut iki baro ti ha kawe ka liang sngoru ban bu ke jing kerpat na ka liang jongi kum kisang samla bat da ka bot senong ru bang yu i ya kani ka jing penjaklia ya kani ka surok ka badai hapo put sam jong senong ke jongi leksi kibayat lengba jong ni surok ki i ye ka jing jaklia bat i kinyut ki badon ha ni ka surok ti kalong ka ba yang i kum ka bor snong la ni ki samla jong snong bangin ya tam bangin ya penkhut lenter ye ka ni surok ti na kata kadaung yuan na ka mensim ka jing sngorin ban kerpan ye phi ki nong lek nong wan ki bayan sharum saneng bangin sngob ha ban sim lam ye ka jing kit khli bangin sumar ya kamariang dak bangin sedang naladihi ti ngibu ru ka jing mana ba ombet yanu ru ban yeng kali ha kini ki jaka ki surok ki ba ngiu i bun sin ha ki por khamtam ndala poi ka por min mit ngiu i sibun ki kali silenter jong ka di surok ki don ki ba yeng ti nyemla ban tip nyemla ban batai ka ka kam ka ba ki don ha ba ki yeng ha kini ki jaka Henry ka ka bang yu i ka ba mi na gini jaka ba kisat yeng gini kali kalong ba ka jing pen jaklia ya ka di surok tingisim ka jing kit kli ban bu ka jing kerpat ban ngi khang ru persya ba ombet su mangin yeng pathar ha ki di surok bat ba ha ka bakut ngi i ka manglakran manai khmat bang yu i ba ki jaklia kinyut kinyer kimi hadien ka jing yeng jong gini kali bat kiwe ki kamru leksi ki bom sotenan bangin tip lani mangin pedang ngin yu i haki emlang salang ti katkum ka jingbu mana lani ka kendon jong ka senong ru ka don ka fain ka bang ilabu metsua ha ka dor ka ba 10,000 ngadang ngilap nang ni khmat ye ginu gi ba pen lani ki barang le persya ya kan ni ka mana ka balabu da ka senong le si nyim tip bat ngimla ban batai lupa ru yano henry ngin su apek bat ngin apek ngor nang ni khmat ya ginu ki beriu ki ba ya le persya kin hap ha kata kador bakin haban sio ka fain nama kal adai we na ki kam ki ba pen ya ki kendon le ni ki an ka snong ti na kaliang jongi kum ki samla ngibu ki jing kerpat bat da ki jing smokia ka bajur abang yu i da ki phau berni ki plastik bat di ki berni ki bilor ki bang ngilakit ngilalum ngilalang di kolong ka ka ba pen ijli la di ka ba pen excitement ya ki nong lek ki nong wan ki ba pet ki ba yu i ha ruot silenter jong ni surok ke ba hap po jong uput usam jong senong mausun
Ti sai sien ngabu ke jing karpat ya baro kinong lek kinong wan ki bayat leng ba jong ni surok bakin siam lem ke jing kit kli namar kamdon jing mot yang i bangin lek khu ya ka yeng ya ka jakasa ke jong i ladang isar ya unyot habayo ibriu bat ngin thap ya unyot hapo jong karpet ingas ngau ba kamdon ke ba la ban ra yang i ban penpau sabar ya ka jing lek khu ke jong i Andai ini ban sedang nado ko donut nado ko jimut cepat hat ko jongi mangin sumar kuy ya garut ka kiar bat ya imlang salang hi bro ko we kadang kita tin ba ong ba cleanliness is next to godliness baka jing le kuy kaya jaswa jong ka jing rublay ne ka jing im tik bro tik blay kane ka jing ka phang ka jing le kuy kam dai shuk ba thmai le ka long nado handai thai la dang pule ru na ka bible ni sham ba ublay hi kai gini kun israel ka taru hari khlaw kat kum kitab Deuteronomy arphalai khat ar hadu khat sau ki thoi ni ta ka balik khanaru ka tar ka jing ya lenti kam dei ha por ka ba ki ya shong sa permanen to blai lo hikai ba kum no ki de ban le khoi ba lek khana ki de ban ra ra kin ja ter ai ka don hak tin ju ki yong asen ka de ka ter ka pinja ban nap la ban long pinja som le pinja deng ba kin ti ha ba ki lek ba na le ki le pen khana ni lek ai kum ba ong mangi sene te ken haban ti khnang ba kami mariang kan lang ba khoi mar ba blai ga kan bat ki te kata ka dai ka jing hikai ka bana do hindai thai te hak ba dai ba kan ka por mta kan ka ba kham tam ngi ni le kan ka sni ka lang bang tam mi gini plastik ka dai ka jing ban pathare gini plastik ni i keleng om dai tak nge sinong jang ni put sam jang ni sinong jang ni ka surat ka ba ya ni sinong ni i keleng gari kasi kalau ka jing i sajmat kalau ka jing i be bala se kinong wei ki bala ki wei la ki wan kai to resene kini i hadu kat no bengi dang sa den te nakaliang jongang sngoban kerpa namar ba ka plastik kat kum ka jing batai jong ki start kalong ka wei ne ki kadai ka wei ka bakta ba ka mai meriang namar kat kum ka jing batai jong ki start ling ba ka ne ka World Wildlife Fund for Nature ki ong ba jan wei ku wei bure ha ka sita yo bam lengba kan ni ka jingring sim lengba ka bam gadi ko hak sita yo bam hadu 100 gram tela da phila ban khen ka snam 100 snam kalawan 10 kilo ai plastik ka bingoi lengba kan ni ka inhalation ingestion ka bangi bam ni di ban ngiring sim te kan ni plastik kalong ndai kam dai ba kam ta ai ndai kalong ka ba ma bhai ka kwa ka khia ru ki don ginong batai di ong ba kakta ya kine ki ba dang pun khut tai kan ka reproduction jong ki long kumi long paru nang ta kakta ya kan ka jing he jing san jing ni ki khna baret ru nang ta kakta ru wa dia kan ka bor jingmut jing pakha kan ka ki ong ka cognitive impairment kata kan dia snil jong nek plastik tingin la ban motor mangi ki pai nang snong jong gani gar kasi hadu kan ngile ya kam ka snil la dangi bread pathari gini plastik amar ta ka bangi bread gini plastik ka bor mariang kam la ban le ai ka ba ka wei bor mariang ka bakila ban le kalong ba ka leng ba ka jing shit jong sngi leng ba ka jing don jong slap leng ba ka jing tuk hong jong mariang tuk plastik ki pun ki pra bat ki kala microplastik ki baret ki hair ka le air bat ki pen snew ya kami mariang mat ni bam klem tip ya gitu ka jing bam am dai tang kam tan re am dai bak ta tangi kini ki we ki bun pha ki jing pang ka plastik ka ta ru ya gane ka penyo ru wa ka jing pang kan sar ta ka dai ka bor jing plastik ni haban perkhat ba ngi kum ki khasi kharang haban keli la de ni kami la de ni tip la de ni juang la de bengi de ka jaj ben rew tip bru tip blai henre ni tip bru tip blai halor kono kono rem la da ngimla ban te la kam ni ngimla ban kontrol tang ban berat pathar ban berat pathari ki nyut ki nyer ni plastik te ka mai mariang ru kam la ban le ai ngi la ngi le seki ki babon ki samla pule ki re pule baro ki tip ba maka mai mariang ki plastik kam tre ki ni ki kenjak nyang ni ki bakteria fungi ki fungi kim tre ban ba mi plastik lese ke la ban ang kam de ka kamram jungi bengin
bangin le ikani kakam maki ki baju pun puut igini ki slading selase ki plang ki baju yarab pun khoi kami mari hanre yak plastik TM ki keranga ki mlaban le ai te kembala ong da samlam ni skmat na kaliang ka seng samla labu ik jing tepat ngarung kerpat sa sin pat ki pat ki sikarala dalong ke bala shimi ni hubar tungin ya le ai baro ki sinong kasi jongi ngakar pat igini ki driver igini ki passenger ke syong kali wat syia berat igini plastik wai plastik so met nang tanga kerpat igini ki nong hikai school jongi nadu ki ba hikai have pen melin ba hikai ki have barit baik tu kinyot ani ki plastik ki ba ki ya bam hi yung to have ki pla wara hi ta berat ha jaka ba de ban berat ha dos ben ti sinong komsene sinong gendong jongi le sing nang la ban wara sing ngila ban thang ro ding ta ka de jing kerpat ngin le ai nam ta ka ni